Benang kentiu ya ki kun samla ke senong yo maulong hagi kami lekai ban laj na ke jing pen serwa kai ya ke por hagi por syuti kasang samla senong yo maulong ke bala penlong ya ke jingi lekai football na ke benta ki dong beper ki bahap hapo kene ke senong haga khatlai tari uno pra arah jarar pesau kala penha perda no ya kene ke inter dong football tournament na ke benta ki samla senrang jong ke senong ya kene ke jingi lekai football la penlong ha kamadan jong ke senong ha ke bagi arteli ki dong jong ke senong ki bala poi ha ke jingi khun bandra ya kana mladu ki kentup ya ke dong paham so kendur bat ke kenhun jong ki samla na kene hi ke senong ke bala tip kum kedang persang grup ki bala poi ha ke final ha kene ki jingi lekai bani kini kana mladu ki pajba ke senong yo molong ki lawan ban sakhi ye ne ki jingi lekai kum ke jingai man sim ye ki samla ke senong bat ka bakham nang ai man sim shu ya ki samla ka senong yo molong kalong da ka jingwan poi jong ka nong mi khmat pai ba ka thain sha district council ka kong magdalene sok mi molong kum ka kong san nang ta usamla wan bud rani ubriu nong insaj an ubabat ru kum secretary jong ka senjuk ki seng samla senong ribo district kum sumbut kong san lembat ki wei na ka jingiu i ka jingdon kam ban le bha shu ye keneng madani lekai jong ka senong yo molong ka mdc jong ka thain ka kong magdalene sok mi molong klaim dabu ya kano ke jingkerpat na kaliang jong ka sang samla kalabu ya ke jingkerpat ban pensana ya ke jingker na benta ka wei ka dong jong ka tikmadan ka balong kum ke jingira ban nang kan tiu shushu ya ke samla ka nang snong ba kendang yolat banile kai bah po ka ne ka madan shushu na lor ka jingpan mang banirap ya ke jingker kala no senyang ru da ke jingirap sya ka sang samla na benta ki jinglut jingsep jong ka sang samla ha ka jingpanyat ya ki bakum ki ne ki lempung hapa pai sya ka jingile kai pan watla ka jingi khun kalong hapdeng ki samla jong ka ju hi ka senong hlei ka ladon ka jingi khun ka beteng e bha bandra i ka nam ladu ha ka bakut jong ka jingi lekai ka dong paham so kendur kala ra i ka nam ladu dak ba pen rem no ya ka kanhun ki samla ka dang persang group the laikol la shikol Andai syu tak ka jingi lang andai hagi yo pada beginya don ni kawara ka jingi sujan ka jingi iet para barjan ai ku blairu ba roy ri orang ba dan shedien jonga ki khun samla kan thei ba shangrang ki parlok ki bai sangralang ya yanga na do ikok ai dalin ko ketiu bat khamtam nang menta kilong kemei kilong pa ki khun samlang ai ku blairu kilong kemei baba khun ra khun ki iet ka sports takada ki wan ban sakhi ni kapor klem ba phi ka ni ka jigila ka blong ka internet ba shokun ai ku blairu ki parlok media bat khamtam ka team baro arteli ki team ha ka jingel kai ngayo ban sakhi ka bon deli program interdom intershong ka friendly match ka prepare yo ban sakhi ha ka constituency hi na ka Porsche ka por hande ha yo ban wan sakhi ban wan yo jan ban yo i ya ka sam katalan ka ba phi ko ki khun samla pidon kai ka kamram kum kita kinong mi khamat kinong yalam ban kinong shong kalong ndai ta ban kentiu ban kiu ikani ka kam sports kum shi benta atrai phi baro item ka don ru ka shi benta na karliang juga CM elevate ka program lani kata ka scheme ka balamang khamtam ki bali sports bat mande nga pasyaw I ares ko nga hatula don em ka sports club ni shdom yok ka don ngo bila register ni em yo ngin sadak register ngong subha register no ka sports club naman na kaliang ka sports department kadon kala kelenti jingerap nam taki khun samla jong ngimri banler kadon shisha kum kata bana kaliam ka jongaru ngai ka jingkular bangala penyalam lenti banyarap ipi ki khun samla kamdai kata ka passion kum ki kitin hareng ka jingi ban le kai bernia su tanan andai ka ngatep ru badon ki khun samla berkunjung kiri orang ba ki berbesar ya la ki khun ki kiti na ka ni ka kam le kai kamdai ta kam ka bagi syami madan bernia ban haj ban chupen mole sia pensultanat ka met ka ni bani baikpan na ka benta ka jingem ka jungi iwei iwei ni ibu nangi syate lakam ka jing sdio habagi baik kilong sem bu nagi ki ma ka jing e hani koi ka kwa kan ong ipi tungin don barbor ka jing kermen
ngim day bandu jing kermen ni day bante la kami kijing siu ladang ya trelang ladang ya pasiau ya kedup lang ya sneng iwe iwe warawi kijing iet ndai tanga ka sports ndai ka kamram ka jong ki khun samla ka pet kam dai tanga ka ni ka madan ka bapidon ni ka shnong ka thau hakim lang ka salang But ka contribution ke jong piru ni ngai scam bangiru ira dang repan kan dia ye piwe kanut kuat tanga ka ni ka program ka pemerintah but habang asyok mende ngapai ru syakalian ka diang jong amo ngayo I buat kijing tuna ka ni ka madan na ka betang ki ye arti ki ye ki badan na bar nga tharai dale kai buat da poi sitai teng mo ka babbiak ka jar te na kalian ka jong kum ki MDC ngai ka jing kulang lada kadang dot skip lada dot kalat kelenti ngan sampai nak bentah kini ke badan sekendari nam ta jok pikul sama bagi wan ni impet kita ke kepada ni hak impet ke jikduna ni don ni ban ke dio ban ke ke bang akwa ban kran ni piki kun samla ki bae to ni nya trailang to ni nya snok tilang la kalong kan ke liang ke bentah ke contribution ke jok pi barawar ha pile akai ka dulu ka support mi madan ru ini belum positif dai ni ke jinga pher ka teng ka bamla ka bala kadi ka mon ka bajuat ka ubriu ka mon bagila ban rai ban le ya kanu ka ketin bamla kalau ka utau ubriu bamlan ka mon ka mensip ban le ban fresh man re ku ki kun samla ngai men CBP job ne rep ka mele ka jinga ship benta ka bakor haka jingele ya mi madam dan tim job dan tim kalau ondra ya kajingnya teli kajingi kajingi itu kajingnya sojang pedang jongki ki para samla bat nga kerman skam ba kene kajing long kajing man apo kasnong kajongki kadang ya pedang hakisngi ki ban tangwan te kum kinong elam ai kajing ro ya kine ki samla jong kene kasnong Nomor ba kene ka jingla ka jong piwan pedlong kene ka tournament kalong ka jing kerku ka basikat dia ya kine ki kun samla nomor ta ka ba bila pedlong ya kun kine ki tournament kan wanra ka jing kerku ya kito ki badon sisa ya kata kasap bakin poi sa ki kerdan ki bakam sana jelese ko makine ki por na ka jing ila football gila banong bakam de shu tangka tang bagin supau nam lene begin yo kamai tang ha football be lese ya ki bertaruh kadang apply kaneka practice ke jompi nomor ba kini gisni ki jingya wat kam wat jam lese kumaki kampulen lene demonstrator lene ki forest guard ne ke ungan kai ke badon kam swa kwat kalom ban yap swa ban la ya ke jingya mare badde hadin kata bat ni salah ban poin syaki written exam ne ki personal interview ile se ki don pedang ne ki kun samla ki ba kwa yo e kampulet trai ki supu bhaya kata te kane ka jing wanra ye kane ka tournament na ka jing yero ki nong yelam ba kilai I ye kata kalenti bada ka ba nginle kumne ki kun samla jong kane ka sidam kila ba yo ya kata kamet ka ba sai ka paklan bat ka ba kila ro ban je simentah ki we pat ki jing angut ki jongki te kalau kau pas terada banyak iru, kena kesenang kalau kesenang kau baik bahaya ke football. Teraya, agak jengki ke jonga kadang ni kayu mulong ke baju lah dan pelong ya ke tournament interdam mana usna. Te kumki kipa ngangit kumki kipa jong pigi kun samla ngangit kitab agak jengkeman agak jengkerman. Bagi iba pigi kun samla pigi makalenti ke babai, pigi makalenti ke babai. Te apa payah kau kalian apa? Haki katokat naik kilong yang hakaba ki kun samla ki jongki kila kumgom na haki jingdi ki basniu haki jinglen ki basniu khamtam le utau jingdi bom sma kanno ka jingi sang sot ki kilong yang kanno ka jing jenjar le rang ka yang kesam war adu ka shinong tauro dan reka sotuna da bani I bakane ka shinong kalong ka nuksa bakila shimya ka sinjam ban le haki ki bangila kum si banta ban yele tmal ne ban kiar ye kita cicing snew ki balawan ngam ki isem ki jongi Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak banta ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei khandai hndru gi wei ar nyo lai